Khublei shibun paralok baieit, khublei ïa phi ki paidbah. Te ha kane ka video ka mynta nga kwah ban pynpaw ïa ka jong ka sur kum ka sur ai khublei ïa ki briew kiba ïeng ha ka jingshisha, naduh ki nongtrei sorkar, naduh ki nongsynshar, bad kumjuh iwei pa iwei kiba don ïa kata ka mynsiem, kiba ju ai ka jingnoh synñiang ha kaban trei na ka bynta kaban myntoi u rit u ria, kiba ju ïeng ban ïaleh ban pynïoh ïa ka hok jong ki barit baria. Bad balei ba nga kwah ban kren ai khublei ïa kita ki briew kiba ju ïeng ha ka jingshisha? Namar balei? Nga kwah ban pynshlur ïa ki. Namar ba mynta nga i ki la nang kham bun kiba la nud ban mih shakhmat ban ïeng ban ïaleh ban pynïoh ïa ka hok jong kiba bun kiba lang, ka hok jong ki rit ki ria. Hynrei baroh shi katto duna bha. Bad balei duna? Namar ba dang duna kita ki paidbah kiba ai jingkyrshan ïa kita kiba kren ïa ka jingshisha, kiba leh ïa ka jingshisha. Hynrei mynta u barit u baria u la nang kham stad, u la nang kham shemphang, u la sngewthuh ïa ka jingdonkam ban kyrshan ïa kita ki briew kiba ïeng ban ïaleh na ka bynta ban pynïoh ïa ka hok jong kiba bun balang. Namar phi i paralok, katkum ba ka long em, ha man la ka kam ka jam, ha man la ki ophis treikam, ha man la ka synshar ka khadar, kin don beit, kin don beit kita ki nongsynshar donbor, kin don beit kita ki nongtrei donbor. Te na kata ka daw, ïa kum kita ngi hap ban pynrem, ngi hap ban beiñ, ngi hap ban sih. Hynrei ïa kita kiba trei hok ïa ka kam, kiba trei hok ban myntoi kiba bun kiba lang, kiba trei hok ban pyndep ïa ka jong ka kamram, kum ïa kita ngi hap ban burom, ban ai khublei. Bad haba ïakynduh kum ïa kita ngi hap ban pyni ïa kata ka jingsngewnguh ka jong ngi, ngi hap ban khublei, ngi hap ban burom ïa ki. Khnang ba ma ki ruh kin nang pyni shuh shuh, kin nang sngewsarong ïa la ka jong ka jinglong, ïa la ka jong ka jingleh. Te lada ngi lah ban leh kumta, te kaba mut ka jingmyntoi kan dei ïa ngi hi ki barit baria. Te hynrei ïa kito pat kiba leh bymman, kiba leh kam kai ïa ka jingïeit jong paidbah, kiba leh kam kai ïa ka kam ha kaba ïadei bad ki rit ki ria bad ki riew paidbah, ïa kita ngin beiñ, ngin pynrem. Wat sngap ïa ka jingong jong kita ki briew kiba ong ba ym dei ban bishar, ym dei ban bishar, ym dei ban pynrem. Namar ba U Blei un sa pynrem. Em, kam long kumta. Lada ngim pynrem, lada ngim pyni ïa kata ka jingbakla ka jong ki, long kumba ngi isih ïa ki, long kumba ngi hikai ïa ki ban nang leh ïa kaei kaba sniew bad ba kin poi sha kata ka dujok, kin ïoh ïa ka jingpynshitom ha khmat u briew, ha khmat U Blei. Long kumba ngi hikai sniew. Te hynrei da kaba ngi pynrem, da kaba ngi mih shakhmat pynrem, kaba mut ngi pynduna ïa ka jingleh donbor, ngi pynduna ïa ka bamsap. Namar phi tip paidbah, ym baroh ki nonghikai kin dei ki nonghikai kiba ngi lah ban burom. Ym baroh ki pulit kiba tang ba ki bat ïa ka kyrdan pulit ngin hap burom. Ym baroh ki doktor kiba bat ïa ka kyrdan doktor ba ngin hap burom. Ym baroh u syiem uba bat ïa ka kyrdan syiem ba ngin hap burom. Ym baroh kita ki minister, kita ki bor bahalor baroh kiba bat ïa ka bor ba ngi riew paidbah ngin hap burom. Hynrei ngin hap burom tang ïa kita kiba trei hok ïa ka kam, kita kiba pyni ïa ka jingïeit sha ngi paidbah, kiba bishar hok ïa kaba dei ïa kaba lait, kiba haba don kano kano ka jingïakajia kiba kloi ban pynrem ïa ka jingleh bakla, kin pynksan ïa uba bym bakla, ïa kita kein ngin burom. Te hynrei phi mut tang namar ba ki don ha kata ka kyrdan kaba kham halor ïa ngi ki riew paidbah ngin burom. Ban ha nga hi lei em, tang ban peit ngam kwah ban peit ïa kita. Ngan kiar, kam dei kaba sniew ban kiar ïa ino ino kiba leh ba, kiba pyni ïa kata ka jinglong bymman. Dei ka jingkiar ka jong ngi, ka dei ka jingbym kwah ka jong ngi ban ïadon bynta lem bad ki. Namar phi tip, trai wat ha ka Baibl ruh la thoh ba wat shong bam lem bad kita kiba bit snam ka kti, wat shong bam lem bad kita kiba tuh, kiba thok, kiba lute na uba duk. Na kata ka daw, paidbah, phi dei ban kiar na kum kita ki jait briew. Phi dei ban kiar kum na kita ki jait nongsynshar. Bad haba don ba leh pyrshah kum kita, ai jingkyrshan. Ai ka jingkyrshan. Hynrei nga haba nga peit ki briew kiba beit ki jingmut jingpyrkhat, ki briew paidbah kiba beit ki jingmut jingpyrkhat, ki tieng ban mih shakhmat ban kyrshan kiba ïaleh na ka bynta jong ki. Hynrei kim tip ba uta uba ïaleh na ka bynta ka jingshisha, uba ïeng ha ka jingshisha, haba u jop na kata, haba u lah ban pynjop, u pynmyntoi ïa baroh. Wat ïa ki khun ki kti jong kita kiba don ha ka liang jong kita ki nongtuh, ki nongthok, ki nongbamsap. Ki jingmyntoi ki pynïoh lut. Ym tang ïa kita ki briew kiba shah ban beiñ, tang ïa kita ki briew ba ria, hynrei ïa baroh haba ki ïeng ban ïaleh jingpyrshah ïa kata ka jingshisha. Ai nuksa kumba don u nongbamsap, don u nongtuh, don uno uno, haba kem ïa uta, ka jingïohnong ka dei ïa baroh, namar ha jaka ban ïoh tuh sa na ïing jong phi, jong to, jong to, ym ïoh shuh, namar uto u briew uba lah ban pynïoh kem, ban phah kem ïa uto u nongtuh, ka la pynïohnong nonglem ïa ki para marjan, ïa ki nongshong shnong baroh. Hynrei teng teng haba sngap, haba sngap ïa ki jingkren jong kito ki riew, kito ki riew paidbah ki rit ki ria, nalor ba kim don bor, nalor ba kim lait ang, halor ba la don ba ïeng ha ki jingshisha ki beiñ ki ong, uto, uto uba Lucia, uto uba Lulia, uto uba Lorni, uto uba kwah tuklar ïa kam jong kiwei, uto uba kwah tuklar ïa kam ïing kam sem, uto uba nang tang ban bishni. Hynrei kiba pli kim tip lyngba ka jingbishni jong u ka pynim ïa ki khun ki kti jong u ruh. Teng teng nga sngew dom, nga sngew shrai haba nga sngap ïa ka sur jong kine kiba sngew ngeit Blei bha, sngew tip briew tip Blei bha, kibym kwah hana ban pynrem ïa ino ino ruh. Shisien ba phi im, phi im lang, haba don uba sniew hap pynrem, haba don uba shah leh beiñ ngi hap ban ïarap. Hana long lada ïa shoh ïa dat shu peit kai kumto, wat tuklar. Lada don nongtuh nongte peit kai bun ute, don nongpynïap briew peit kai bun pynïap briew. Tang namar ba ym dei ha ïing ha sem la jong. Ta ka daw em paidbah ba ïeit, lada phi ngeit, lada phi sngap ïa nga, long kiba shlur ban kyrshan ïa kita ki briew kiba ïaleh ïa jingshisha, kiba ïaleh pynïoh ïa ka hok jong kiba shah ban beiñ. Phi tip, wat ju sngap ïa kita ki briew kiba beiñ kiba ong ba kine ki dei tang ki nongbishni, tang ki nonglorni, tang ki nongpynkhih win. Hynrei phi dei ban pynshong nongrim kein, ki ïeng ha kano ka lynti. Ki ïeng ban pynïoh nong ïa u bun balang ne ki ïeng tang namar ba bishni ne, pynshong nongrim. Phi don la ki shkor ban sngew, phi don la ki jabieng ban pyrkhat. Wat ju long kum kito ki riew paidbah kiba shu leit kyrshan ïa ino ino tang na ka bynta ba ïoh bainong, tang na ka bynta ba ïoh beh sha, tang na ka bynta kaba ïoh shong kali. Namar ong don arjait ki nongïalam. Don ki nongïalam ki ban ïalam ïa phi, ban pynsuk ïa phi. Ki ïalam ha kata ka dur ba ynda la poi sha kata ki jaka kiba pateng, kiba hadien jong phi kin suk. Hynrei don nongïalam pat uba kwah tang ban poi shatei ban ïoh bam lut noh ïa la jong, ban ïoh riewspah ïa la jong, ban ïoh leh kat kaba u mon, ban ïoh thied kat ba u kwah. Te hynrei kum uta u nongïalam uba don kata ka jingmut ban shu ïoh, ban pynriewspah, ban pynïoh nong ïa la jong. Ha mut ïa phi da phi donkam jingïarap un ym ïarap hi re, da phi hap ha riat shiteng lynti, to ba bud ïa phi u ruh em, un ïeh ïa phi, un ym kylli ïa phi, un ym tan ïa phi, kata ka dei ka jingshisha. Lada nga kren kumne, lada nga kren dom kumne, lada nga kren ka sur kumne, phin ong ba nga shu kren tang ha social media. Hynrei phi tip, ka jingkren lyngba ka social media ka dei kawei ka lad kaba pynim, kaba pynmyntoi ïa ki bym don sur, ïa ki barit ki baria. Namar katkum ba ka long em paralok, lada dei bym don lei kane ka social media ong, lada dei bym mih kane ong, mut u paidbah u barit baria lei ong, shu sngap beit. Da leh kumno kumno ruh, da phi shah ban beiñ kumno kumno ruh, shu sngap beit. Hap shu ong beit leh shu kumno. Ngi la leh ki bor bahalor te. Ngin ong kum shu kumno, ngim tip ba kita ki bor bahalor ki leh beiñ ne, ki leh don bor ne, ki shim kabu ne. Hynrei mynta jait ba don kane, dei kane kein kaban pynrem ïa ki pat, ïa ki jingleh don bor jong ki. Kin sa lehraiñ briew. Kin sa jah burom. Ta ka daw wat kheiñ poh ïa kane ka ïu, ïa kane ka social media. Ta ka daw phi ki paidbah ba don ka mobile, haba don mano mano ba kren ïa ka jingshisha, ba ïaleh ïa ka jingshisha, kiba pyrshah ïa kita ki nongleh kam sniew, kiba pyrshah ïa ki nongbam sap, kyrshan ïa ki, ai ka jingkyrshan ïa ki. Kyrshan da kaba phin buh ïa ki comment ka jong phi. Lada dei ïa ki YouTuber kiba kren ïa ka jingshisha, subscribe ïa ka channel ka jong ki. Lada phim nang ban thoh message, lada phi tieng ban thoh message, ban ym comment ïa u rong, shu thoh beit. Lada phi sngewdei jingkren, ka dei ka jingong jong phi, ka dei ka jingkren jong phi, khublei shibun. Wat nym kren bun kyntien, lada phim nang, lada phi sngewthuh ba phi syier, phi don jingsyier ka jing, ïoh ka phi bakla kren. Kren thoh tang da jingthoh kaba pyni ba phi kyrshan, ka jingthoh kaba phi pynsngew ba kita ka jingkren, ba kita ka jingleh ka dei kaba shong nongrim. Hynrei teng teng ong, phi ai lad pynban, da kaba phi sngap jar, phi ai lad pynban ba kin shlur kita ki briew kiba tang naba kyrshan ba ïeh ïeh ïa uta u briew, da u long kumno kumno ruh ong, pynksan beit, mih lem ban pynksan, ban pynrem ïa uta uba kren ïa ka jingshisha, uba leh ïa ka jingshisha, pynrem ïa uta. Hynrei phi tip, lada phi mih bun ma phi kiba beit ki jingmut jingpyrkhat, kiba rit kiba ria, kiba sngewthuh ba lada ym don uba ïarap lem ïa phi, uba kren lem ïa ka jingshisha, uba ïarap ha ka por ba shem jingeh, lada phim kyrshan kum ïa uta, kaba mut ka jingduhnong ka dei ka jong phi hi. Namar wat mutdur ba uta u briew uba phi kyrshan da kata ka jingbym sngewthuh ïa ka nongrim. Phi kyrshan ïa kito ki briew kiba leh bakla, wat mut ba kin lah ban ïarap. Namar kito kin lah ban ïarap shano, wat tang ka jingbakla lade ruh kim lah ban ïarap. Bad hap khadduh kin ïarap ïa phi ne kin pyrkhat ne kin khuslai ne ïa la ka jong ka jingleh bakla. Namar phi tip ha ka jinglong ha ka met jong u briew, ha ka jabieng jong u briew ka don beit ka jingtiplem babha, ka jingtiplem basniew. Te lada phi kyrshan ïa uta u briew uba leh sniew, uba leh bakla ïa ki barit baria, uba leh donbor, haba phin leit pan jingïarap na uto, ym ïoh hi re ban ai ïa phi, namar ïa la jong u khia, ka khlieh jong u la dap da kita ki jingkhuslai ba u la kum leh bakla. Namar ka jingtiplem babha ha u ka ktah. Namar por haba u leh bakla barabor ong, ka wan ka jingtiplem basniew. Te hynrei da haba la kyrni kata ka jingmlien basniew, la long mlien, ka lah ka jingtiplem basniew. Te u leh shi leh, hap khadduh ka don pat ka khyllipmat kaba wan ka jingtiplem babha. Kane ka khlieh jong u ka bun kam ban pyrkhat, bad lada phi don jingïarap, kam jingïarap na u kum na uta u briew ong, phin ym lah ban ïoh jingïarap. Ta ka daw lada phi kyrshan pat ïa ki briew kiba kren ïa ka jingshisha, kiba ïaleh ïa ka jingshisha em, ki lah ban ïarap ïa phi ha ka khim, ha ka jynjar, ha ka por ba shah leh beiñ, ha ka por kaba shah ban beiñ. Te paralok ba ïeit, nga ngeit skhem ba kine ki jingkren jong nga kin long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi kiba rit kiba ria. Te bad kumjuh nga ngeit skhem ba lyngba kine ki jingkren jong nga kan nang pynbun, kan nang pynshlur ïa ki paidbah, ïa ki barit baria, bad ïa kita ki briew kiba don ha ka bor ba kin trei ha ka lynti jong ka hok, ba kin trei na ka bynta ban ïoh ïa ka jingïaroh na ki barit ki baria. Haba ki trei ïa ka kam kin ïoh artat ïa ka bainong bad kin ïoh ruh ïa ka jingïaroh. Te bad kito pat kiba trei bymman kin jah burom. Lyngba ka jingkren jong nga kin jah burom. Te tang kumne hi paralok, ngan pynkut noh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.